Kedua Basnong Renjak akan palai ke dari punya kenduk yang CM ke KHADC. Halo ke jengmi ke Relief and Rehabilitation Colony dan ke RR Colony Harenjak. Kabel NOC ki bar jela ki basong ha ke colony. Nak kementa ban apply ke trading lesson na po KHADC. Habiskan begini tu kubur orang Basnong jong Renjak ubah ediwar oleh tu bakajing trekam jong ke colony. Ledak man pendam daduk kesenam araja kat kendai. Bakajing trekam kata ke society ke INOC kadai lupa ke belah bean nama kat kum ke hukum jong ke KHADC la kerau syai bakati ke jaka ke hamapok ke jelis insya jong ke dor Basnong Renjak. Ulo ongulu mana kaliang jong usiam ulo kular ban sim khia bha ya kani ke kam bat dia kani ke jingkam jong ki bar jela kum kirang Basnong ke belong persyak ye kendon jong ke council. Nak kaliang usiam ulo tu bakati ke jing trekam ketika koloni lalak man pendam bakani ke jaka bat kamdon kanu-kanu ke jing itu lain dok tagi kat kisla bat kisenat ki bela ai da ke dor Basnong Renjak. Bat kata ke society ke batrekam kamla satiaman kam bakadai ke batrekam kum ke dor Basnong. Hadin bang yo iya kilat pathai kebor ya ka jingwan jong ka hitu long my circle pat kenrai training license pat ya kendu ya ki member jong ka society arna colony di nakalian ke jongi kum kinong penyat snong renja dari ngila ya lum ka jinga ka meeting ka bekerki menenjan mi ka bangin yo banyak perkhat pat kan ka kambat kum ta ang tu hing la yo pat tu ni CM bangin yo ban wan kendu i nak menta bangin yo banyak keren ni ka kam lan ka issues ka mi dengan soban ban pau mat ka jong pi goro ani ka por bale si ni soban ban pau kan kong ka burom yo CM ha ka ba por iba kindiat ya ulah pelaj kan por banyak kendu yang ni kinong punya snong renja bat ban yo banyak keren kham ban lan ni banyak kham sani ha ka be de bat kan ni ya sikan chupen kan mau pi boro ba hadin bang lai i di kubuar gilat pathai kubuar ya katuka notice lani katuka issue lani katuka bala penmi ka aran ar colony ko senam arajar nyo ka bala pa hapi ngin pen ma wai katuka lai ka bala dep scrap lani ka bala pendu no ahu arajar kat kendai barha arajar kat kendai habaka district council hak por be ba pinya singsi bidang long chairman jong ka district council ka por ilat rebor ba banira ni kita Basnong ban umailat ikite ki ba kibana bar pat jong ka dan kibana bar bakin yo ban long kita kirang Basnong barha kan ni kepuar ka tu kepuar le sing lawan so ban pau kan ni kepuar ba da ka cintre bor ba ka jong ki le sila lawan scrap no ya tu kan notice ka ba kibat bar kidang lawan ni baki om kidang lawan rekam hadu mentam ne henry ka notification ka bala pen scam yo pun usam hawa arja kat kendai kala biang yang i bangin kam ba katai kam de su ar colony henry ka de ka them renja ka ba hap apo ka Basnong renja ba hapo ka cing punya jong orang Basnong renja dikata ka dikaway para ka bayad bat ka trading license na kaliang ka district council na kapor ngila jiyo ka jinga keren bat ngi kita Basnong bat baro iba ki non tribal si bawan ban khai ka ka Basnong kimla ban ya lat khem da yo ka NOC na Basnong bat khem la yo pat ya ka yu na jingbet na po ka district council kinyo ban khai ka Basnong ki jomi ni judan ka jinga trailang rengkat apa dengka dor Basnong renja ka hima meliam bat kum juru bat ka district council ka belong ka bahakamat na ka banta bangin la bat pinyat pat kam Basnong ka Basnong ka jomi dengan society ban pau ka burom hakan ka por yo si yang badan burom jongi bak pinyat sing lala ban pentel gumni bat ngingit se ka nun teli namar ba nimyo bangin muslia kita dekat ki bawan sa Basnong renja ki ba hadu mentam menne ki ba ngi register apa Basnong renja ki kan thup lut apa ka them renja bat kunjur apa Basnong renja ngi don kumbar spa tam teli ki NOC ki badan khai di kinan tribals dia bangin ai ka exact figure lah exact number jong ki bak khai apa them renja te ngi numpat la ya meta bây giờ bọn lệ bọn đây học bây giờ bọn này có chụp ai nó chỉ trong cái society ka nakta ka ngoi pi ka nakaliang juga sponsor ka asim khia ba ka ni ha ka ba la ai ka ching pinchai na ka por sa ka por bat kum ju tu tan ka je keren bat i si ya milong ba ka sponsor ka num ai ka nu ka bor ya nu bom itu bom de u yo nu we pat u chai pen reu ba ubak kami yang di budi orang Basnong rakan di itu hira ka dor Basnong la ni na orang Basnong pala yo ka sanat na ka imam lim kinum la ai ban teang ani bat baro kini ki lawan ki ba kebala ya limba kajing tip jong Basnong bat tip jong district council dari katu kat ni pat ki leakage tikidon be hi kiba lesi kiba khai bi an kiba khamshi mi trading license pat ngeng scam ba da kajing mi kum ni lesi kala ban long pat ka kalinti ke baki kin sawan pat ha ka bakin shim trading license la ni ki NOC na Basnong bat district council
Ini di Jingwan tak society na kuno. Em kalong bahadin bangi yoi ya ki lan pokila pathai ku bor ba kita kiseng ki bawan ban kenrai ku ki ro khai na kalian ke jongi ku kador war snong ni las kem na do war jar khat kendai ni ka ba la ai da notification yang i ba ka te ka them renja ka ba pok jing pe jing mi jong snong renja de umdan hi manu manu ro bala ban ong ba ka te kam de ha pu pu sam jong snong renja ni dan arngut kirang ba dong ki ba in charge sang te ni dan ba itu sing sem ni dan ba jibi mukhe mang ni ki ba in charge ketika dong hang te bat baro ki bawan ki ya ling ba kirang ba dong kumaya di ke protokol ki snong na kirang ba dong ka sakio singi rong ba snong ha ka bangila bangin soi ke nusi di kata ketika ba ni pe skema ka ba ide ba ka te ka hang te Kin file complaint ini yang 4 nombor kita kini tribals bagi orang bagi ki headman ni lah dia. Kalau ikun dulu bagi executive member jeng ki arah ni. Em ngi klem pat ikan du ki ngong pingi las kem be akan notification ka ba sponsor kala ai ni ba ka teu ke jaka po tham renja ni tip ke ba menchua ki tip ar ko ni ka dai hapo pur sam ja snong renja de ka society ka de ka society ya ka jing trekam ja ka society nyim khang ka dor ba snong renja kam dan jing khang ya jing trekam ja ka society henry hakabai dei par upur usam na ni jurisdiction na ni hakabai dei par kilat khai patengi baro ke de ban wan hapo ka jing pen jing khmi ba ka jing tip jok dor basnong renja nda ya jing trai kam jok society na kalia ka jongi kum dor basnong ni ai ka jing pisai ka basai bangim dan jing khang ban nyim dan kan nu jing ya namar ba ka ti society hi ke de ka register par ka bala rim ha hiru di ka ya ka kam ka pakai trai kam tum ka society nyim dan jing wit nda ka dan ka ba ngi don kam kalong tang ba ki de ban pen tip yang ngi sa kasnong ya ka ka ba ki ha ban ya dikata ka de ka ba ni ai ke jipusai ko ni ko na kalian ko dor basnong punja Benta kasmi ka lai pui tarik ni benai August arja apply ka por shibaji steng insi na kaliang jong ka dor basnong renja hapo ka jingelam jong irang basnong iba ediwar ringkat ki rang badong kunju na kaliang kaseng samla basnong renja haringkat ijin senran lang jong kaseng kenthei renja kilawan ban kendu yangi kum ka executive committee minta kasmi halor ki arteli ki mat ki bakongsan kawai hakabai dei bat ka put sensyar jong ka shnong renja ka ba kentup lang ya ka RNR colony kaba baro shikata nitip kum ka refugee colony ya ketika shnong hamte but ondang la clear ya ka records lalap ba house nam arja khat khandai ba ka dorbar shnong kala karpat chika district council but chika hima malim ban itu not ya ketika refugee colony hapo jong put sensyar jongka shnong renjak te nakal yang jungi bat nakal yang jong kahima haka shitarik February arja khat khandai kahima melim lingba I acting chief hatu kapor I pa im aina manik sim ila penmi kawi ka jing penbena notification ya uput sensyar jongka shnong renja bat habangi phai uput sensyar jongka ni shnong renja kamut kani ka notification kala penbena ba ya kani ka refugee colony lakan thup lang hapo kajing sensyar shnong put sensyar jong ka dorbar shnong renja te bat nakal yang jungiru ka council la pen scam ya kani hakabide ba kajing penmi ikan notification nakal yang ka hima ka baar pat habide ba kani ka notification la batha ya baro kinong shong shnong haka tu shnong refugee colony po renja lada ki don kam mi kinu ki sornot ki certificate lada kalong ya ka labor license lada kalong ya ka trade license lada kalong ya ka residential certificate but kiwe certificate hab ban shim na urang ba shnong jong ka ba shnong renja but ya kan ni ru kat kum ka record singilai I babun ki bala late syakador bashnong renja ki bamdei ki jabun riu khasi ki basyong basa hak ketiga jaka laki don kam kanu ka NUC dan ke certificate ki le ban na urang bashnong renja te kum balapan pau da kador bashnong renja menne ki ong ba kendit kata kajing yi social media menin ba kadon kajing kendra
trading license nakawe ka seng bhalang ke kenhun jong seng bhalang kilap baki don kita ki documents neki ki shiti ki bla soina du senam arjar nyo arjar pra tengaru ngampat ii kata henreina kaliang jungi ka district council na kaliang jungi ka executive committee bat mai mta nikwa ban pentip shapi lingba jongpi ki nong pathai khubor syabaro ki pai ba ki ba pe ye kani ka khubor baka refugee colony nadu usnam arhaja khat khandai kala ha kajing sinshar shnong jong ka dor shnong penja tenga kentu sehisian yakini kinong shnong hang tika dong kabaya ka refugee colony ru ladep ban ai kerteng no syakawe pat ka kerteng kabla pen scam house nam arja khat khandai kabangi ong ka them renja kawe na ka dong hapo ka dor shnong renja te nga kentu lingba kani ka khubor ya baro ki basyong hakate ga jaka laki de ki khasi nane kibam de ki khasi sobha banbut ya kariti sinshar shnong sinshar thau kabla penkup da kabor hapo ka United Khasi Genti Hills Appointment and Succession of Chief and Headman Act 1959 kumjuru hapo ka shnong renja kaba kentup kaba hapo put sinshar ka hima melim kahima melim kala don ialah ka jong ka ak kata kahima melim ak arhaja nyo hapo jong kani ka ak ru kala kren shai ubam dei ukhasi na ka jat beri khasi umla belong ramba shno umla ban kam yala de kum tau self style headman ban issue ki certificate ban le kani katai te ya kata ngakwa ban kren shai ngim don jing itu ya kibriu ki basyong hakani ka haka ni ka dong thamrunja ka bangitip mensyua kum ka refugee colony bakin kam baki deki headman ngim itu eki bat ngingi itu baik ya ka dor shnong renja ya orang ba shnong renja bat iki rang ba dong renja kiba ka dor shnong kala penkup boriki kumjuru habai dei bat kini ki jing ai certificate kini kitai nakal yang jungi nila pen scam be ba ngin shim be tangi ki certificate kiba la ai da ka dor shnong renja nginem pediang kinu ki jet certificate nak kalian jungi te ha kaba yadei bak kanika habai bak kanika jingle niam le rukom le siya kata nginem la ban kentho nak kalian jungi nama ngim hap ke jing pait ke jungi ya kata kalian niam le rukom ke jungki le si ki bomdei ki jet benda khasi ya kata kila bendon ke kenhun kini katai henry hakabide baka riti dustur penyat shnong pat nginem sya dalele ruem bakin le la da kata kin register da kata society lene under the society act ya ka sinshar shnong kamju ha anta ngila don lagi jong ka act ku mangala penpau tat bat ngila don lagi jong ki rules ngila don ya lagi jong ka hima melim act bat kini baro shnong bahap kini ke hima kin hak benbuat kat kum ka riti sinshar da kanika act te kata ka bai dei bat kanika jingwan jong nakaliang ka shnong renja